Ka jing ai ku ble piwe ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong trai Jesus Christ. Ha ka ni ka singi le ban pusan na ka tien ka jong ble. Bangin ya puli na ka kitab sam ka long ka shis pa lai ka khot ka bakhat ar. Kin tien ki bong kat ba ka mingi ka jingai na sep ngi. Kata ulapan jingai na ngi ya ki jing palat jongi. Ka Bible ka kran shapang ka jing snai ka jong ble ka ba kraw hadu kata-kata. Ha ka ba wat hadien ba ubreu lahap siya ka pom. Ublay ulawat ya kalat. Ban penyeng pat ya ubreu na ka ba wahap ukelon. Pada sisang ya aingo ya ublay. Pagani kalong kekentian jong ka jing tu lupa. Ha ka ba ling ba uji sukres. Ha ka jutang ka ba temai. Adian bula pendep ya ka jing kenya na ka benda ki pop halor jong ka ding pena. Ka snam ka jungu ka don ka bor. Ban sait kuat ya baro kita ki banget hau. Bada shisha kumba kaktin ka jong blay ka keren. Ngiran kam ban nget ya kata. Wala dangi ngila hap siya ka pop. Ngila le shibun. Ki jing bakla. Ki jing palat. Ban ngila le persya ya ublay. Henry haga kilimat bangi wan siya ublay daga donut ka basngawrit. Ublay ula maap yangi. Ula sad yagi pop ka jing daga snam ka jungu. But ka Bible ka ong kumba ka mingi ka jingay na ka sapngi. Kumtaru ula penjingay ka jing palat ka jingi baro. Tadina taga daw kumba ka mingi baga sapngi kinamla ban ya takho. Kumtaru ngiran kam ya kaban kan mau gini gawai. Akum ki kun ka jong blay. Ngila yo ka jing maap na ublay. Ngim day shu ban kan mau ki pop ki berim. Hoy bun sien usuitan ujupan kan mau ngi syapang ki pop ki bangila le nadu meno. Henry ngim day ban klet ka baningkong. Hadin mangila priang utrai Jesus Christ. Ngila long ki jing tau ki batamai. Ki ki berim ki lalet no. But kumbaong kaktian ka jong blay, hakmi ki baro kilalong ki batamay. Bersyusyuru hadian bangilangit bangila pediang yu Jesus Christ kumundong penem. Kadang kapor ngihap ngior ngikelon haga jing long brew ngim long janay idan shibun ki jing tlat bat ki jing bambiang. Rekaktian ka jong blay ka keren syapang ka jing yaine ka jong blay hapdeng ka jing tlat ka jongi. Langin puli na kasti ka baningkong Yohanes kalanong ka baningkong kadukhat ka bakandai. Kaktian ublay ka ong ladangi play ki pop jongi ulong ubay yayne berubahok ban mapi kita ki pop jongi bat ban penko jongi na ka bamhok baro. Lara filahap siya ka pop haganuro ka por kan mabu ublay ulong ubadap daga jing snay berublay ulong ubay yayne man yay map yang abat yapi. Ngit scam nganam la banlong kubni kum mangalong benta. Lem daw blay wisnay nga. Lem daw blay ulong ubayayne nagabenta jonga. Ngit scam nagabenta jong piru. Ublay ulong ubayayne uban le yakay kabula kren hagaktin ka jong. Pada shisha kum bagaktin ka jong blay kong. Ublay ulong ubayayne berubahok. Ban map no ekipop habang ipla siya uwi kita kijing bakla ka jongi. Hadian bangila yad kum ki kun ka jong blay hagani ka slap pertay. Tila da ublay ulong ubayay na. Da ublay ulong ubahak. Kabamot ka ba ukren kalong ka ba shisha. Kamdon kanuga-nuga jing syukor hagi kentian ka jong. Bala da ublay uong ngalamab. Kamday syu yangi bangin nang kanmaw sa yagi pop ki barim. Wala daw syaitan upersyang ban penken mau ki pop ki barim. Giran kamban penken mau pat yu syaitan syapang kini kaktian ke jong blay. Ublay ula penjengay iki pop ke jengi. Kumba ke jengay ke mingi na kesepngi. Ublay ula map ula saj ula penkuat ki pop ke jengi baro. Pat mentang ngiyeng om bangila na ladehi henry ngiyeng namar ke jengay ay bagi jeng snay bar ke jengay ne ke jongo. Tadina tagadaw ni kasiki ka bamenta wadam syap usaitan penrem yapi. Lara filada ban play kita ki pop show blay. Lara finget ba ublay usya skor ka jing duay ka jongpi.
wanam sya bu syaitan unang pendram ya gajing em gajong pi nama gajing pendram bun sien kataning isyadien bun sien ngemla banyak syaprang lada lataning isyadien dagring mensim jong gajing pendram anong pi syaitan unyele bantan ya pi syadien wat ban pen paidien ya pi re hagini kesingi ke bementa ken mau ni ketien gajong blai kumbau Jesus Christ le persyayu syaitan de ketien kum taru ngiru ngidan kam banile persyayu syaitan de ketien de ke pen ken mau bak ke bangila le ke bampen sungub hayu blai hadien bangila penret hadien bangila pla hadien bangila pan map no blai long bayaine ban map yagi khnang ya ke bangila ban ya shaprang kum kita gi bre ke blai yo ya ke jing plai loit leng bak snam ke jong Jesus Christ ai bagi ke singi long ke singi jong ke jing plai loit je pi wanam sya shu bu syaitan pen ken mau ya ke bemenen ai bagi ke singi long ke singi ke batmai jing em galong ke jing em ke batmai ke bapila yo ban pen khoj je le de ban pen kentang ye le de pendaru ke jing de ke bakai bakya baru blai do blai ke jing suk no ring kat berpi ni ke singi baru ke we wanam klet ru blai ye je fi de ke jing ye ke bapila amen.